Saya simpat mo kami besok kemen DP baru ke baju kerjaan bahaya kini ke YouTube soal junga badeng dokter dong sto di mentaka singingan keren halor juga pang mo kajing syale siliang kemat ya kikon cenderang buat kon tei mo sama ngan ong IP kapur kan sabatai sto kapur kan sabatai ya kajing le bom hok jong kini nong sencara kini jala jungi kan ong IP kamde ke jingla ka junga Henry ka digi jingla ka jungu play kapor ka sabatai kana muslim ra ang matang ka ngan su ong IP ki kon semla jung ka kabri nyu trap boro watieng ngan ong IP watieng namar balei ngangan sayat beda ka an ngan ong IP ya kini kham tam kini batang jat sto kini batang jat ngan ong IP kinong pen an mo saya tengku, sto. Kani ngan pensyai suai pi berkhot, bapin nom syai lam bakla, ha kini kiriu kwan lalot, bat kinong penken ya kahok, jong kikun cenderang keberi nyutrap. Pi kibayu tengah ya ki kentai bomdei nak kacai beriu lajong te kamut pimde ban syak bantang jat, sto. Pimde ban syak bantang jat. Namar kani kamdei ke jingle ke jing kam jong nyutrap hendai. Kamde ke jingle ke jing kam jong nyutrap hendai. Na kata-kata ngan ong IP ba piakran borobor ya kadisuk konsel mo kadisuk konsel piakran borobor ya kadisuk konsel ngan ong IP balai ladangan keli kemut de ke distrik konsel ne ya kabar batang jat ya ka jat otodong ru de ke distrik konsel ne ya batang kita kijat try jong ki nyutrap hendai ha na kani ka taungan kwa ban persekutu ye pi to shai no ka jumut jum kan namara datang jat kan ong ye pi phim tip bala cha pan khen ye ka hok long trai la jong ru wadu sha la da pen bor manu manoru ba kin ong be ban tang jat ya kata ka tengah jung PM pi wani kan do ye nga ngin ya da ka an sto mano ban nut ban ong ye pi ba phim la ban sim jat shaladi sto dadi bahayeng ba sem na ni kikur kita jung piru ya bet dakaan so ya bet dakaan ya lek ban ngangin ya thop be pokot bat mano ban manut persyam te kemot hang tangin sei tengku so namar balei ngdong wat yus ngulong marwei haba pi bersahi pikit hi pi penang perstat hi pi narong sadong pikit hi bat lada pi manta pi sya e katengah jung pi ban bahkan bantang jat nei kamut nalur ba phimyo bha yo bantah hayeng asem subu lada phiyo bha yo bantaru jaka bakan roy kakur kajat lajong Henry kitang jat ya kata kamut kapen i bet bangi ngimlong trai ngi kisenrang jongi jong kajat benriu jongi ngimlong trai khendo ko siap kamut ndala tangi to kabriu kamut kalong trai ka to kadekhar de la ni ka phareng la ni ka negro kalong trai ya ka to khendo ko siap kamut ngi ki khon kabri nyotrap ngim don hok sto te wadu sha bantang jat namar kane ka digi jing lek sut kamut ka pa penkenye ka hok long trai jong ki khon kabri nyotrap sto na kata ngan ong IP babun sien hi bro iskata kamut phim simla sai ngakran ni ka eru phim simla sotho hanre to sotho no namar balei ba kamde ka jat kanthei ne kamde ka jit chendrang ha ka ni ka jat riu jungi namar ka ne baro khoj ka dei hi ka jingle ka jingkam ka bangi ngile ha ka jing bom tip sto ti ublei hi bat ka hukum jung ublei bat kata ka jinget ka bangi nginget ngisani a ublei bat ki balong kristan bun sien ki nget ba ka bible ka de ka ktien jung ublei Henry omdan hiru manu bas ngotho bar basyam phang la ne ba hikai katkum ka jing hikai jung ka bible ti ladangi bes hangne ba buon kamut ki ong mo kani ri jala kristan ngan ong yipi ngan ya da ka an stu da ka an ngan keren ye ka basyong an ka jing hiar pateng jung trai Yesus Kristus ukon Abraham ukon David kunta terter stu ngin sasyam bat ngi satip bat kita kinung yalam bakla haki balang leni hakadustur ngin say tengku da ka an stu amleilera kapor kan sabatai stu
Dade ka distu konsel ne dade ki sang balang ne dade ki balang ne dade ya ka dusturu mlilei. Tang ba phi ki khon ka bri nyu trem. Ngan ong yi phi ki ei baro ki ba ublei hi un pensyai ulong unong yada jongi wat ki thma wat le hriura wat ju le klumar wat ju le ekano kono ko ba phi phim tep wat ju chongsit khle bi henrei ngan ya da kalenti jong ka an ngan ong yi phi sto wat ju khuslai ti na kani ka daung ngan ong yi phi hadu bakan dei kata kapur yai ap yai sha ya kapur namar kam dei ke jingla ka jonga ka dei ke jingla ju ublei kan bakinang penkelan kata badeng dang bang sto kan sapoi kapur hadu bakin dangat bet kop hang ta kamut pin sayui ya kabor bapla ka jung ublei sto namar kane ka jing le ka jing kam jung ki bar khoj nei ka dei tang ka jing yelam bakla ban bun sin hi ki penjot yala ka jat ka khom so ki penjot yala ka jat ka khom radei ba sim jat chau chenrang an ong ipi kata ka jat ban riu jungi kala khlan pha henrei ki tang jat ya ka tengah jung chenrang nyu trap ban kata ka nong kenti jung ka khendau ka siap kamut ka lech ka dekhar hi sto na kani ka daw ngan ong ipi nganom ailat nang ni sikman bat ngan yat beda ka an nganom pelat hiru iweiru ibalik kelan bat iba penkenya ka hok jong ki khon chenrang jong bri nyu trap kata ka dei ka ka banga nganget hu blei trekenrat em unang pansai su ha ka jingmut jing perkhat jonga bat kata ka jing sai jong ka jingmut jing perkhat jonga kan petin nanti ya piru baru khot ki khon ka bri nyu trap ba ngan yalam ye pi sa ka jing sai sto ngam tre ban le kan ngru basniu handre ngan ya da kan ti jong ka an namar ngai isen ya ka jing sale ben le ko ki khon chenrang ka bri nyu trap hadu mentang ayu i ki bangop drop sang to ki bangop kiat ang to ki bayap nana hang to ki bathia dosbin hang to handrei amdan kur amdan jat amdan dostor amdan balang amdan society amdan sang balang handrei nga thang ka do not halamrwei na kani ka daw ngon ong ipi pi ekran ye ka dostor pi ekran ni ka balang pi ekran ni ka kur pi ekran ni ka jat penriu pi ekran lut ya ki baro ngatip ha tang ba handrei ngayu i ba kini ki liulap ki ba pi piti kumbala kran dano bong ya ki jat penriu kasi nei amdan kam ban hiar thma do kuli do ubom da kawaj do usum henrei syuti penbon tang da ki pungkiat ki no yap hi kani ka dei jingkran jungki kiniaman ai ksuj sto henrei ngangan ong ipi ngadi ikakiat tang bang ni sor silong ngamyo ikakiat ayo tang kawan sto ki penbun da ki pungwan khenang ba ki jat penriu kin oyap ki jat penriu nyu trap jungi ki khon samla kin oyap dei tang da ka pungkia manta da ka pung powder sendon ban make up sto kin oyap ha kata ka jakaba ban make up mo da ayo powder te make up lut no sorong ni sngo bhabriu sngo biang sngo sta sngo tip lut handrei ngangan ong ipi upodar un sakhoj kawan yurukan sakhoj sto ngi yat bet da kan nyam korkom namar kakya kabala tho bat kan tho bat bean ka jala jungi kan sakhi im bat kawan kan sadu jat sto to tip ya kata namar kane bar khon ngan ong ipi bangila syus ngap ya ka jingle jungki khwan mantoy bat ki hespa bat kita ki brio ki bedon hakabor bat ki banyon ben yengi ki baduk ki bajon ben ya ka jingle jingkam jong utrai jala ka bam nyon ben yangi ki barit ki bariak ba nyon ben yengi ki nong rep ba nyon ben yengi ki nong bala ka nyon ben yengi ki ba amdan hakabor tang ba amdei tang ma phi badan hakabor ban le kat bamon ngiru ngidon ya ka jong ka hok banjele kani gri senchar paj ba kam dere ka senchar don bor jong no sto na kani ka daw das no tho ba
ngin ya beda ka an ken jar ubas ngawi hab jing mut ya ka jingkran jing khana jing badeng do trong tolong kibas kem namar balai wat ju siapan be hano namar balai ubadeng do trong unam randin hiru dele wala da udi baniap marweru ulong ubah keloy sto handre kamde ke jingla ka jong u kadi ke jingla ka jong blai terkandrat das ngotho ikata kani kade ka eka bangang apan ngotho shua ba pinjot ndala de kapor wadu ongre prajat benriu prakasi lani pra ayu ngimtep unong thok ude be nong thok umanto ude me manto unong pan khenye ka hok jonga jong phi ude be unong pan khenye ka hok jonga jong phi nginom ithu phi de manoru dade ubana yeng de ubana baru nginom ithu dade ukur ujajru nginom ithu dade u bakum no kumnoru nginom ithu sto jadi kata nakani kata ong ipi ngin ya ndakalenti jongka an kumba umoses uong bet yangi ngimla ban im klem ka an nakani kata kemot tolong borobor kibas ngotho tolong borobor kibasai tolong borobor kibas ngorit tolong borobor kibobor renti yaki eki kiba ublei terkendat hi uhukum yangi ban le ban kam da ka eki kaba ngihi ngilong kibas ngorit bat ngilong kibas jamnut bat ngilong ru kibasian halor ki kam kibangi ngile ngikam sto ti nakani kadaw ngan ong ipi wat ngawi ya kani ka jing sale bam hok ka jongpi hanrei tolong kibasian bat tolong kibas kham hala ka jinget ka jongpi bat ubadeng do tolong udon rangkat bat pi kibarit mensim bat kibasya pan khenyi ka hok jongpi bat kibasya le bam hok haki eki jingle ki jengkam jongpi hanrei kapur kaya kalapoi ba ublei trakenrat hi on pan saja ya kitu kinong sansar kibale bom hok ya ki khon ki jong u ya ki khon kiba ublei uda bat ya kitu kibanget bat kibasania tang hau omde yeno sto omde ka to ding sning omde ya tu ding phna omde ya tu rosary omde ka to dor jesu omde ka to dor maria sto henry jar kibanget tang ha ublei bat kibasania askam hau kinlat tangki sto nakani katang nong ipi kapor kan sabatai ti nakani katang ka jingle ka jingkam barkhot pi badan ka store ne pi badan ka ta jinget balang ne pi badan ka ta jinget kabakum noru ibadang dosrong imtim tang ba kibas ngau ya hap jingbot bat ka jingkran ku jonga bat ki baju kerjaan bahai ki jingkran ki jingle ki jingkam jonga namar hangni amdan dostor amdan balang amdan kur amdan jaj amdan ru ki jingle ka bamanta namar balai kadai betang lang ba jong ka jingkamai spa bomhok ba baro ngiano syata so amdan sensyar sim amdan sensyar empat ba namar balai 8 khenlut baro khoj kita hakani ki jala nakani ka dawngon ong ipi ngipat kibarit baria ni susa akadum kalango handrei wat ju sngew ya kata bar khoj ba bisa dum sa lango aperthei namar token mau ya ka kerteng berkanam baku jong ublei terkenrat ubari wasumar suker uba ai ka bahak ka bantai nga bat yapi wado jingkermen bat kini ki baro kidei ki jingla ka jong ublei tolong ki bayesha tolong ki bajamnut tolong ru ki basngeurit amlele wal dang ngidi ban yat ya kading ya ka ngidi ban yat ya kanu ka bangi ngidi ban yat Henry wajurit wajuting namar ladangan dei ru pinsatip kapor hikan sebatai sto ti wat you sngo konswet wat you sngo long marway te pi ki bala ya baklaru to persyang ban kelano pai si ublei nadu kado not kamen sing ko jong pi ngan duai ngaladep duai mentakamiet iki baro te wajuting wating yu jumai wating ya ukhnyo mo what you think kalaili what you think ka umsaw what you think hiru ya ka eryong erngit what you think ya ki
pi ki babut ibadeng do todong namar kita barokhot kin sawanja bat kita ki bangit kami ublay kinom tiang handre kita ki bale bom hok hakata khliman kan sawanja hakajing imjuki bat kin sakandit bat kin sayap kelempat dipur sto kadai kata na kadai kata ngamtre ban mi syakmat ani ban keren iki namar balai ngas ngausalia bayo ki bom tip ru kin sap yo pang bat kin sakandit na kata kada ngari sekandong masuplat tang video ti ke baro ngan ong ipi kede kijingla kidu play ngangatiang hadu mentang ngam kwa ada ban le kum balik kum kini kinong hikai lam ler ni kinong yelap lam ler ngam kwa ban le amta namar ngade bi iteng sto por lockdown hakapur banga pule baibul manga hamot pran babon kibri ku yatiang sto nakani kadaw kapan perkhat inga ka ong bet ngam tip kade ke jingla ka jongane kade ka handre nga syukran be iki ba ngamla ban mudur bat ngam skotho hiru yela dia ngatiang namar ba kata ka bri ka yam ka ong bet ba ngam ju osngau ron pule baibul ku ma pule ma phi tenga skotho mo ba kila ngam hakini kinong thok nong syukur na kata kadaw ngam jumlien man thok ban syukur ngam jumlien hiru bangan pengkhen ka hok jong no ngas ngotho yela dia namar bang de tang ubrio na kata kadaw ngam jukwa ban le kanu ka bom de namar wat ladanga kumle bakla kamut ngapan map wat na ukhna ritru wat na karu kun theiru ladanga kum bakla tinga keren haba pa ho basai na kani kadaw ngam jukwa ban le ya kanu ka ba ngan thok ngan syukur ngan jeler laningan keren ya ka bang la keren ngan ngut ya ka pri ka bangang la khlei ngan mdei ubrio bakumta na kani kadaw nga thaj nga ap ya ka por ka ba ublei hun sobatai ha kanu khlimat amde de bangangan le jubor iki baro wat jukwa nga bangan mi klempat dipor pi ki ba buat yang ngan ong ipi tolong ki bayisa batolong borobor ki bri ujam nut batolong borobor ki bri ki bakan ma yo ublei hamman la ka khlimat khanang ba phin laj na kanu basniu te tongit ya ka bangang kren ipi ya pi khamtam ya pi ki kon ki bri nutrem nga ya pi na du ka do nut ka mesim ko jongan dei nga tip ba ka ba ngingi mat ros kata kadehi ka jingle la dia kadehi ka jingle ka jonga kadehi ka jingle ka jong pi bangi ngingat saja handrei menta pi keren tangi ka rong jong ni pertai kam don jong manto ada namar balai ubleihi uong ade ka jing stang ba ka jing kut to skotho no menta namar kaya kala poi namar teng ngajau man ngasngosi namar kani ka jing jaumat ka jing ngosi jonga ngan ong ipi amde banga ap sto dangan di nemdi ru kata kadika ka bangam la ron batai ipi habang akan mau ngan ong ipi la danga tre ngakran men step men sngi la ni ki briu ki bu jing kali nei la danga jubab kalong perskosi ipi yaki mo la danga jubab ru ngajau umat ya dia sto kani kadika ka ba ngam sola yala dia ban ong bet ba ngan keren ngan nom keren ladang am keren ru baro pi ap community bat ladangan keren ru kalong ka ba pensngosi ipi na kani kata ti kani kade hiru ka jingkot ngan ong ipi ngai tu hok ipi kade ka jingkot ya kibriu ba ima ka perthai sto te khamtam mi ka jaj ban riu ku jongi ngan ong ipi kamde re kani ka jingle ka jingkam ka bangi ngi imanta sto kine bar kho kino sanchar jongi kide kino sanchar bom hok bar kile eke bom dei sto kataru kisngo hok yela dia kam ther namar balai ki perkhat ha kata ka bor briu jongki bar kata ka bor sngoth briu jongki kim sem latip ba ka ne ka perthai kadai ka jongno bat ka beneng ru kadai ka jongno ka jingmut ti perkhat kadai ka jongno ka man sem ru kadai ka jongno kim sem latip ya kata ru ki perkhat ba kisngo biang na ka ni ka daw nga perkhat al de marwai mo asko sun ya kitu ki brio ki ba anatam bat ki ba bi tasam
kiba perkhat yela dia thik kumba kide kiblei Henry amdan kiblei ngan ong ipi don tang uwei ublei bat uta ublei nei uba tip ya kabneng khendawi ko jumut ko jing perkhat uba ilot eki habatia abasyong habaya habayang habatre bakta par khoj uba tip lot sto ngipat ngim simlayu I uta bat lada uta ule apat mantap hidi usiem sibet layap sto uri uta kan ublei Henry hadu mantap him simlangit yu bat phia sarong la jong lenti phile kat ba phimon Henry tang badeng dotrong unget scam tang ye uta mar ngatip bangang walong briung ni slaperthei klem ka bor ko jong klem ka bhak banta jong ngamla ban im ni slaperthei ulong no aphira kat habang alej ngawan ngatre ngak tang keren khana hang tahi udon usanran yenga nakani kada nganong ipi ngam beauty ng ino ngaklem yu hiru ba kita kinung syun jongan dei kinla yanga Henry ki baro amde bang kran sarong amde bang kran kop amde bang ben briu amde bang akwa yala dia ka nam ka burom kamde re kata Henry ngapan skotu khnang bakan no ka jingma kan salap ipi na kata-kata wala dei bangan chale ranya kani keperthei bat baro ha kajat benriu jungi ki ko an pen ranya nga Henry ngayu nam yu burom penban Henry phim sim la skotu wala kataru Henry kordit ipi kiba im dakani kajat kam ban pen bersih ya ki imlang salang kordit ipi kibanang betang kumnon berbi kordit yepi kibanang tang kumnon penjot kordit yepi kibamala kikmat ban pej bahaduk kan ngilong kordit yepi kibakwa pan kamai spa bet tang ban mentoyel de kordit yepi kibakwa ban pan kenyi ka hok jung kibaduk kordit yepi kibakwa ban pan kenyi ka hok jung kinong rem kordit yepi kibakwa ban pan kenyi ika hok kun suat kordit yepi kibakwa ban pen ya kar lu kun thei kordit yepi kitu kibakwa ban pen ya ka hok chung kitamen kisan kordit yepi kibale bom hok iki baro nakani kada kapor kaya kalapoi stu nakani kada ngon ong yepi ngade badeng do todong ngakren ya ka baro kabanga ngam simlatip Henry ya perkhat hima phi kade ne kalat ngangan tip ila dia Henry ngakran kumni namar kamde ke jingla ka jonga nganget scam na la dia ba kade ke jingla jong ublei na kata pia ben kan noru ki skor jonga ki kelut pia pej matsu madong ngaru Henry ki khmat jonga ki matla ban pej ipi na kade kata ti ke baro nganong ipi nakado not kaman siam jonga ngala telut api ki kon gebri nyutram wal dangade ban yapru ngam jus ngawi aira namar kamder ka jingla ka jonga kade jingla jung blei danga yapru ka kerteng jung blei ngam julile sto ai ngan long kum u ru hakane ka perthai ai ngan long kum ka ech rong ne perthai ngam jus ngawi aira sto kata kade jinglong keba badeng do todong udon Tina kani kadau nganong ipi nai penkup kanoru kaba pi kwa ban penkup kamdon jingmut yanga Henry ubre ukpa jonga ukwa tangi kadonut ba katu komensim ku jong pi tangkatahi kamde kato ka katem kato ying mane kamde kato ka jingkran ka jing sustat ka jong pi kamde kato ka jing yalam bakla ka jong pi kamde ka baro nganong ipi Henry kato ka mansim ka donut ka jong pihi ka ba ublei ula persat masim ya pihi ka tohi ka jingle bam hok ka jong pi ka tohi ka penjinjar ya pi amdei lada pi penjinjar ni no da ka jing thok jing jeler jing syukur ka jong pi ni mlei leira gitu ki bangop bar gitu ki bangop gitu ki jing pengop jong pi gitu kin laj Henry pi saja ya la dehi sto namar bakat to kam sim jong pi kam tre ban le ek basong hok kam tre ban le ya ka badei kam tre ban krani ke jisya kam tre hiru ban le ek basong nia nakani kada pingat saja si tempor ngan ong lipi pilong tik
kum tu kisniang mu kisniang kasih boong kiba armet teng pat daipor mu kitu kisniang kiba armet tempat daipor irit kat ni ikpor tengkuk madan idaya padai kumne sto kum jo ro kitu kibriu kiba ya he sadam kumni ka kepok lami kan ni kim tip dia bakarta jong kiru ladep minus lupa do boleh treken rahat kiap kelempat daipor ndah haba kipang poi belor ndah haba kipang poi gawati ndah kipang poi dilhi kani baru khot pikeno ya no kecing le ladi hi borobor ka kartok kelas ladi sto nga syukran ngaklam le kan orang basni ngodon ka hok bangan keren kat kum kariti sencar jong kari ngadon ya ka jong ka hok ban keren pila ban pun kebum ya nga ha lada hakendau bar habeneng amdan manu balak ban khang ya kataka jingkran lai luot ke jong ubriu ngidon ni la ka jong ka hok ban penpa na kani kadang to sngotu no ko briu ba anatam babi tasam das ngotu no na kani kadang on ipi baro si kata pilai lambakla san pau tuli kisnem la de biat handre kata ru pinakwa dau jelebi ban yalam mi gadat ben riu jungi pinom la hiru dari le kapor kaya kala de na maru blei terkenrat uang kum ni ngadi alpha ber omega ngadi ru jung sang ber jungkut ma phi bar khot ki ba mani ding ki ba mani tu ki dor blei thau ik ba yalam bakra gadat ben riu jungi lakut ngon ong ipi lakut das ngotu no na mari pikit jinjar hilade pikwa ban kamai spa rak spa bom hok bat pi kai bakrai ki bro kani kam de yipi so kam de yipi na kani kada ti pi baro ki baju kerchan bah ka itu sonal jonga badeng do trong to ngotu no na mar ke jingkran di khana jonga kam de re ke jingla ka jonga lada saperkhat sapuson hinalade ya ke banga keren kadi ke badon nongrim to perkhat imapi lada pim songawi ha naipet sto pim songawi ha naipet kam le da kijing kam tho jong pi kim tre kam yenga bar kijing yelam bakla jong pi kim la men tre kam yenga na mar balei na tips kam bakam de kijing la jonga kadi kijing la jong ublei titang kini kenten ko blei siboni pi boro to ai bo blei tre kan rat hi undor kat banga bar pi kijing le kijing kam jongi na ka benta kijing im jongi na ka benta ka jing singan ke jongi na ka benta ka baha kamiat jongi na ka benta ka suk kasan ke jongi na ka benta ka imlang salang ka baha ka jongi ublei undon rangkat batmi tangkini kenten ko blei siboni pi baro kamiat pasuk komen